Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala Ïathoh da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But Shipai % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number Kani gadai ka khubor ka bas ngau melung mensim haduk kata ban yo sngo ya ka khana syapang ki arngut ki Shipai jonggari India ki bala IT lut yala de hakakam ban syakri ban yada ya gari kadai ka khana syapang arngut ki Shipai ki basim syuti na ka benta ka Ïathoh syongkurim jongki nrei klempat kot ka syuti ki hab ban herno bak syakakam namar bakari kala syahyar Thma hakinong syun kini ki arngut ki Shipai ki dei Shipai Krishna Raju Ambhor ubana ka sinong jaulka kabadon ha Washim jongga jela Maharashtra bad uwaipan udai Shipai Mohit Rathor ubana Rajgar kabadon ha ka jela Madhya Pradesh Shipai Krishna Raju Ambhor udang sudep Ïathoh mentadang sausngi nrei kalapoi ka phone call na ka unit jong kabadon ha Uttarakhand ban pentip balapan sange no ya ka syuti jong bad udai ban wan pai bran syakakam markom tahi ula song ya ki jan bat mi bak na yeng ban leit syakakam kalok jong ka tuot ki Ummat baro ki parash nong jong ki leit on yu hado Washim railway station ban ai khublei kit bok kit weng yu bat ki dabu ru da ka wei ka kentien ka baki ong kelek pen isya ka Pakistan ya ka jingklan jongi nado ki kena hado ki temen ki la leit on yu ni Shipai ha station rail harangkat ke jingjau Ummat Mohit Rathor pat udai Shipai jongga Air Force ubala sim syuti khat sansngi na ka benta ka Ïathoh syongkurim ka jong kasngi Ïathoh jong gadai ha kasngi palai ka pratarik ujemang arjar arpusan nrei ha kasngi balang lapon yu ba udai ban wan pai no syakakam namar bala pensange ya ka syuti jong habau pentip ba kasngi Ïathoh gadai kasngi palai kumta kila ailat yu ba unwan pai hadu kasngi sajan nrei mariadap Ïathoh Mohit apshu ya kasngi sajan ha ka step ka babut kata menta kasngi Ïathoh ding bag ulami nalayeng ban leit pai syakakam namar bakari ka don ha padeng kecing